Kajingnya tu kana sepang ki arngut si para ki badai la kajong ka kemi Henry ukpa ude uju. Don we ubri ubakerteng ujob ula don lok pat ka we ka kun kentai. Henry ujob ula duno ka lok jong utang si tang por. Ujob le thok biang sabat ka we pat ka briu. Ujob mar sendap ya thok ula IT ka kun jong ha ka lok ba jong bakan pet kan jong bat bakan kenye ka kun jong kum ka kun la jong. Henry ka lok jong ujob ha ka por ba ujob udon hayeng katnu ka lei pat ka sumar bhai ka kun jong Tang su lei bela ujob ka lok jong kam ju ai ba mi khulung ha ka por man singi. Kamena ka ibenya I khulung ha jingtia ka yam marwe. Kamena ka tem ka khulung bat ka daong balai ka miap no. Ka kun kente jong ujob ka kertang ka Sandra. Hadin sisnam ka lok ba jong ujob klayo da ka kun kente. Ujob ladan arngut ki kun kente. Ujob ula bu kertang ka kun ba jong da ka nila. Ka Sandra ka iya jala ka para jongka. Henry ka kemi jongka nila ka pinya shunnya ka Sandra bat ka nila. Ka mena ka hikaya la ka kun ma kanumnya jan na yale kaya bat ka Sandra. Ka nila ru ka le kumba ka hikaya ka kemi jongka. Ha kuy ka sngi ka Sandra klaya wer ya ka nila ban yale kaya lang. Ka nila kam tre kala berten penban ya ka Sandra bat kala be ya ka bat kala ong. Kilet wat jukhot yang namar nga isi ya pi namar ba pimde ka Hynmen try jonga. Kanila klaong wat jukam para yang ngaru namar ngamde ka para jong pi. Ka Sandra klas ngusi namar ka Sandra ka iya ja kanila kum ka para la jong. Enda ka Sandra bat kanila kila he ala samla. Kine baro arngut kilet kelas ha ka we ka college. Kanila ka shun bhai ka Sandra wat ha ka jing puleru kam ken ai. Enda ka Sandra ka let kelas. Ukpa jong ka Sandra ula pentiet juti tangnya ka Sandra marwe. Kanila habak yo I ba ukpa upentiet juti tangnya ka Sandra marwe. Kanila kala ong ni ukpa. Balai papa pi tangnya ka Sandra. Yang ngate pim Henry te pita de ban pentiet lem yang ka juti. Ukpa ula ong. Em kun de kumta nga je piru. Henry de ba ka Sandra kam dan juti syu kain kun. Ukpa ula ong, ya pilai kun la pentiet imei dia. Ka Sandra kla sengsun ya kanila. Ka Sandra ka aino ya ka juti jongka ya kanila namar kanila ka bisni. Ka Sandra ka long ka samla ka bajai jai. Ha college papule ka Sandra bat kanila don nuwe ukena samla ubakateng David. David ula itnat samla ya ka Sandra. David ula terwa samla ya ka Sandra. Ka Sandra kala tre David ban long ubait jongka namar ka Sandra kala ngusok sat ha ka jingbom ken jongka mena bat kanila. Henry kanila ru kala ibha samla David. Kanila kam tip David uya it samla bat ka Sandra. Enda ka jingiyat samla jong David bat ka Sandra kadap arsnem. David ula letpannya ka Sandra ha ukpa jongka sayeng. David ula wanyalam ya ka kemi bat ukpa jong hayeng jong ka Sandra. Enda kanila kala rung hayeng kalap ya David ka kemi lembat ukpa jong gidon hayeng jong kanila. Marsen rung kanila hayeng ukpa ula ong. Nila pet une usamla jong ka Sandra ubamut penyato bat ka Sandra. Ngimut penyato ktino ya ka Sandra bat David. Bat ha ubnai banwan ngin sa penyato no. Kanila kala shule akremoin tangha khmat jong kikmi kikpa kat ba po mensiem jong kanila klas ngau ingkong ya ka Sandra. Ha ka por thia men miet kanila kala let cha kamra thia jong ka Sandra. Ka Sandra kala kandet ha ka jingwan rung jong kanila ha kamra thia jong ka. Namar kanila kam julet rung ha kamra thia jong ka Sandra menno ru. Ka Sandra kala ong. Ale hep wan rung syapo. Kanila ka let rung mat kala ong ya ka Sandra. Pi te Sandra pi de ka bru ka bom long namar pi syutu ba ki ba yit ba thon jonga. Ka Sandra kala kandet balai kanila ka ong kumta ya nga. Ka Sandra kala ong ngale ayu ya pi nila. Kanila kala ong mensyua piatu ya ipa jonga mat manta pitu siya David. Ka Sandra kala lingo ya ka jingong jong kanila kumta. Kanila kala ong biang banga ci David
Henry u David pat imon nyanga. Kanila klamino na kamra jong Cassandra da ka jingdom. Cassandra kala perkhat barok simit ya kanila bakatno ke iju David. Henry Cassandra kam tip ai. Cassandra kala perkhat barok simit kam nang tia nang dam ka jau mat namar kadang perkhat bakannya tono knang makan lait do na kamaina bat kanila. Cassandra kala perkhat baladangan nya to David tekin sa isi isu yang ngabat kin sa syun nga namar ngamdei ka kun jong kamaina bat kanilaru kam kenya nga kum ka Hynmen la jong. Kat ba mangapat nga kenya kamaina kum ka Knieh jong bat ya kanilaru nga ken kum ka paratrai jong nga. Cassandra pedang ka jingbun jingmut jing perkhat kamlap bayok ngau ba kamiet kalasai. Ha ka step ka babut. Cassandra kala tui ukpa jong ka sapang jong kanila barok. Cassandra kala ong yuk pa jong ka ba unlit ong no yu David ba kanum ya to shu bat namar ba kadang kwa pule shuwa. Ukpa jong Cassandra ulalit ong ya ka kemi bat ukpa jong David ba Cassandra kam tre shu ban ya to ba David. David ulalingo. David ulalit ya kendo ya Cassandra ying jong ka bat keli ya Cassandra ba ka kadaw ba pim tre shu ban ya to bat nga. Cassandra kala tulot di kidau baro ha David. Cassandra kala ong ni David. Tos nyu tulem yang David. David ulas nyu sen kala ya Cassandra ha ka jing jongka. Cassandra kala let sano bat ka mei jongka shalashnong tang ban light na kitrsim jing bishni jongka meina bat ka para kanila. Kanila kala kaman marsin let Cassandra shashnong namar ka perkhat ba David satreno yaka. Henry David pat isi kala ya kanila namar ba ka bishni ya Cassandra. David tang ya Cassandra om ya ka jingkwa jong kanila. Cassandra kala syong suk syong san bat kami chalashnong. Lada episode tenat sungguh like, share, subscribe ke channel. Pisngot tenat kena kejingnya tuk kana sa komen.